Kuli perlo kani di video halor jong u coronavirus ban kani kenti mentang an batai pi shapang kejing penan kami ki mas te kani kade khtin phareng bar kani ke slide show kani ki poster kade ka ba phila ban yorun apo ka World Health Organization ke ba ki pelat kini infographics ke ba phila ban tip ki banai kejing tip ke ba bnia halor kumnun penan kami ki mas bat ki we te kani khlemat ngan pen kelah si bi katu kani ba phin suthu ye kejing penan kam jo pi ki mas tak bening kong hanu por ba phi dan kam ban penan kam ye ki mas te hangni ka ong ba nda benta ki brio ki ba kwat ba khya phim dan kam ye ki mas tang la da phi sumar yano ki brio ki badan yuni ujing pang coronavirus kabar phi la ban penan kam ye ke mas tang la da de ba phi jerho la ni phi sunria ka balai kini ki mas ki long ki mento ye phi tang la da phi penan kam ye ki bat kesat kti artan da ka de ki hand sanitizer la ni da ka sabon bat ko te ga ba saw la phi penan kam ye ka mas phi de ban tip ru kumno ban penan kam ye ka bat ru ban bread ya ka har kom ko badai nang ta haswa ba phin bu ba sha ba phin tap de ka mas phi dan kam ban sat chwa ki kti ki jong phi de ki hand sanitizer ki hand rub la ni da ka sabon bat ka nang ta de haba phi tap ya ka mas ki jong phi ke mau ban tap ya ka khmut bat ru ka sintur om dang steng bat da pentik na ba kam don ka jing light hapadeng jong ka ngap jong phi bat ka mas jong phi ka di bandaj bisbiak ha ka do shu yale ban light nya ka bakta ya ka mas la da phi deng badru la dei ba phi khom kta so bha ban dasat ji ki jong phi namar bala ban bet jing pang wat ni ki mas ki jong phi ba phi pendan kam te hadien ba phila pedap pendan kam ya kita ki mas so ba ban berat ru haki jaka ki ba dei ban berat ba tap ru ki khnang ba phinam pendan kam biang ya kanu ka mas ka ba dei ban pendan kam ta shisien te nang ta kumnu ba phin penan kam ye ki mas ka long ba phishim nashadin na kiti kiksai wa jukta ya kani ka ba nakhmat jong kamas ya kani shim nashadin ni kini kiksai hangni nang ta bread hapo katin nang ta sasaj tap ya kam ni tamu shubrat tap ya karu bakal laj hap kan laj mi shani shabar ban nang ta sasaj ki ladi daka sabon berko lan ni hand sanitizer te tangki ni hinga ngai phila suthu kubeshibon